khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka East Khasi Hills District ha ka 20 tarik u Nailar 2026 ki la rah ïa ki lai ngut ki nongïalam ba ha khmat ka Khasi Students Union KSU Seng Kmie sha District Session Court hadien ba la mih ka jingkulmar ha ka por ba ka KSU ka la pynlong ka jingïaid paidbah ha Shillong. Ki nongïalam ba la shah kem ki kynthup ïa u samla Raymond Kharjana, President, samla Ruben Najar, General Secretary, bad u samla Pynkmen Sanmiet, Vice President. Ïa kine ki lai ngut ki nongïalam la rah biang sha Sadar Police Station bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Haba pyrshang ban ïakren bad u samla Ruben Najar, u la ong ba baroh kane ka jingshah kem ki nongïalam KSU ka dei tang ka jingpharep. Nalor kata, u la kynnoh ruh ba ka jingkem ïa ki nongïalam ka dei ka jingthmu ka sorkar ban pynjah ïa ki mat jingdawa ka KSU. और ये Khyndiat halor kane ka jingshah kem ïa phi, kaei kaba, kane kaei kaba. Kumba ka jingjia mynnin ngi la batai hi. Ka jingjia ka dei ba ki la kem ki, hynrei ngi sngewthuh ba kane ka dei ka jingpharep. Baroh ngi sngewthuh ba hadien ba la shah kem, hadien ka jingtohkit ngi sngewthuh ba ka don ka jingsuba na ka sorkar ban pynduh ki issue. Kane nga kwah ban ong ki CC members baroh ba ki khim ïa ki issue. Khublei. Thank you. Thank you.